baro itrai kajing ai kuble it ya pi iwe haga ni ka step baro ki basha skore ka tin ga jong oblai haga kerteng batyang tam utra Jesu Christ unang penim jungi kabenta na ka tin ga jong oblai ka banga kwa bangkran bat pengini pusan lang haga ni ka step kade lada oblai ulong na kabenta jong pi uta ubanya le bat pi ngan pule ka ni kabenta na ka shiki nong room ka nong ka pra ka do khat ka balai phuwe ka tin ga jong oblai ka ong kumni kumno te ngin ya ong ye ki e ru lada ublei ulong na kabenta jongi uta uban ya le bani hagani ka do khat ka kran shapang ka ga jingmut habangi don ha ukris hagani ka lunong ka bangala pule bat ki do khat bade ki bakham sharum nila bani i balakran shapang ki jingja bat kita ki jingya kundu haga jingim kiba nomla ban penya khat yangi lani ya pi na kata jing it ublai la thong ne hakidu khot ki bakham sharum la ong ba kala bandong kala not lani ka shipa kala bandong ka jing pen shitam ben kala bandong ka jing thangan lani kata ka jing deng khut lani kata ka jing ma lani ka wat lam pat ka ong hendrei hakini ki e baro ken ni jok thiau do uta ubala it yengi namar pa ublai udan na ka benta jongi ulong hakaliang jongi omdan ka ka bala banwan yale persya yangi gidan kam bangin shanya namar bangidan hapo ka jingyada ka jongu compare ka ban uwan haga jingim kala ban wan haga jingim jongi handai kita ki nomla ban job ingi namar ublei ulong hakaliang jongi kane ka dei bangin snow thu halade shimat ada langit utrai ada lapiang jisu lada pi bu ka jingshan ya haublai kane ka de bandan ha ka do no chuni we pi we ke baro kita ki jing ya kandu ha ka jing e mila bani kandu unrei kita ki jing ma jing yale kinomla ban job ingi namar play udan ha kalyang jungi play ulong na ka benta jungi an pule na ki sam kaba shis pakhat phra bat ka do khat ka ban riu ka ong utrai u ha kalyang jonga ngan om shapti ubriu ula ban le ayu yang pachusu ka bible ka ong na ka kitab Isaya ka lenong ka basap huwe ka khat ka basipho ka ong kumni to wat shapting me namar ngalong ringkat bat me wat sngowa namar ngalong ublei jongi an penchat bor ya me hoot ngan ya rap ya me hoot ngan kershan ya me da ka khti ka man ka hok jonga uni udu ublei bangi shakri play ha bangi nget ha u ni ki de ki kentien ke ba ublei ukran u ong wat nom shapting ngalong ringkat bat me ngadan na ga benta jong pi ngalong na hakaliang jong pi ka shiti ji ginang hebrew ka lenong ka ba khat lai ka do khat ka ba san ka ong kumne bat ka ban riu ka ong nganom i no ya me dalai lei lemne nganom le lendat no ya me dalai lei utrai ulong unong yarap jonga nganom shapti gide ki kentien ki i ba mangi i we pi we ru ni de bandan ya ka neken ka jing sngo thu ublei ulong na ka benta jongi ublei udan na ka benta jonga ulong ha kalyang jonga udan ban yale na ka benta jonga compare ki jing yale ki jing ya kandu ki ba sngo kumba phin ngam jelop no bi sngo kumba phin du bor no bi sngo kumba phin yap no handai kan mau shakri utrai kani ka de ka ba phin ni na ka jing mu jompi na ka do no jompi na ka shintur jompi ba phin kran ublei ulong na ka benta jonga u ei bala ban yale ban nga kadai ka kamram jompi phin sngo thu ya kani ba ublei udei ha ka liang jongpi ulong na benta jongpi udan ha ka liang jongpi ngan duwai atra ji suba e jonga ngai ngu eming ko trai ha ka step na benta ka tin ka jongme ka ba mela pen ken mau ingin ko trai bat baro ki ba sha skor ka tin ka jongme ko trai le se atra ji suba e jonga ni dan ha shbun ki jing ya dan ki jing im trai ki ba pendu bor no yangi ki ba pendu jing kerman no ki ba sngo kumbangi nom la shu ban yang trai hendrei ka ka bagatin ka jongme ka ba pen ken mau ni hagane ka step ka long ba medan na ka benta jong ni nom shapting ya ka jing ma ni nom shapting ya ka jing ay ka nuga jing ba ka jing shitam ka ba wan ha ka jing im jong ni
trai lamar medan ha pedeng jungi medan ha galyang jungi medan banya rap medan banya le na benta jungi ko trai kur khu ya baro ki basha skor na tin ke jong me ha ga ne ka step ko trai ai ba ka jingai ko trai jisu kan long ha ki ba be ki snow thu ba medan na ga benta jong ki ko trai banya le iki thama jong ka jing im ka ba ki kan do man ka smi kur khu ya baro ki basha skor na ka tin ke jong me ga ne ka step ha ka kerteng ke jong jisu dwai amen Blain kur khu ye phi baro ki basha skor na ka tin ke jong blai blai shibul